Halor ka jing'ut ki pai ba na kishnong Jalilom Jalithem Batnong Kanri Ribhoi District ya ka jingjot rathai ka surok khandau hai kini kishnong lai tali kinoyalam ka seng nyotrap Youth Council HYC ha ka jingalam jong ba RC thank you President kilale banjungo adalagi jong ki khmat ya ka surok ha kini kishnong ha ka khat pra tarik unaitong da shisha kila shem bagini ka surok kamlong shu banyat kali na ka jingjot palat jongka ki pai ba nong rep ki hak bankit iki marep shaki yau da ka bormet kumjuru ha ka panggastam ki hak bankit iki nong pang da ka bormet kinoyalam ke HYC kila kerpat iki bor Sinchar district bat iki bor jong ka PWD ban phai ki khmat shikini kishnong ki bagi pai ba ki kendu iki jing e man kasngi na ka jing sneu palat kilinti ki singkin hilang ya. Jar, stop. Surok teh don hapdeng kejingke bat kejing jenjar bangilik ngiwan museum bagane ka surok kalong ke ba lak parat namar kalak tlu ngimla su banyai banyeng bantre batak banlik banwan namar hakakit kamtam le sakit ka ba kamtam le ke pang ka stom bangi penpoi nasionong sadu sane sa umsong po WHC Henry museum jingke namar bakalti ka singkin hi hangi kamdon tedei na kane nila persangru bat hau MLA ban kontak ban yakren ban pan jingirap Henry hadu mentaru ngimsem layo te na kani kadau ni kerpat kamtam ya ki MLA ban borom bakin sumha ban pai khmat lem sangi khnang ba nila banyo ya ki ki jing mentoi na banta kalik kawan kejongi bat kamtam ru Nalain jungi kum kan trap Youth Council jong ka Ribhoi sengi hadin ke jing yo jungi ke jing ujor jong ki paiba habre ba ke jingi ka bai kendu habre bat ka jimbum yo jong ki surok rong na du bawan ate na po Jalithem Jalilum jong hadu nong kanri tera marta daw mata sing lawan bani kendu bat ki paiba kinong snong jong ka snong bani il iru dala jong khmat ke jingi ka ba ki paiba ki kendu kamtam ha ka porliur kumne kimla ban kit ki marep ki mariang jong ki shakyo ki hat ban le di yaki marep ke jongki kapan long ro iki bakin mat ke jingdup ke jingdup namar blai ba usurok de belum jong kayo ka kot barang juko porong soben ong ba ki bapang ki bastom ban kit na kisnong juki ban ra shaki hospital kimla ban kit namar blai ba ki kali kimla ban poi shaki kisnong ki thaw jongki kade kade bu juki ba iki ban ikren do ka basai bar juko por da ka burom ka long khamtam ye ki long kimi ki barmet habaki kwa balik khai ki khulung jongki shaki hospital shaki sub center umsong lane CC putar kma kimla banleng kadaw long namar ki kali kimla ban poi ke snong juki namar ta kadaw so ban kum ka seng ka bajudon ba pai ba na kapor shkapor ni so ban pha ka message ka bashai shaw nomi khmat jong ka jirang constituency kadaw long ba pidon ha ka government pishong ha ka shuki ba sobha ban pet lem jinge jong ni pai ba ki ba mat ki ne jinge kuma ha por election pj1 sho pai ba ban kerpat sho pai ba ban ai ka vote ka bakodor ka jongki sobharu ba pin pet lem sha ki jinge jong ni pai ba bar juko por so badong ba pin subha ban wan lem dala jong khmat khamtam ha ka porliur ba pin i ya ke jinge jong ka ba kata ka mesej ka bangi khot ngi wer yo nomi khmat jong ka jirang kursi ba un subha bani wan rang ba lalang jong mesteng new trap Youth Council rang ka berkat bagi ba di priang bromi pi lada pi wan ha ka porliur ban wan pej ban wan jugo ya ke jinge jong ni pai ba ba ka juko porong subha ban pha ka mesej ka bashai cha ka government kalong ba kinegi lai television bahagane election MDC MLA kabansawan lada kadey kini gilai television rengkat bat ngi kum kaseng idon rekat ban ki kalong lada kadey ngi ban boycott
Banom lek tibut. Ngin sesong da komiti hapok ini gesi rengkat bagi nilai tili snong. Bat ngin sa penbek habis dengan jing jing pai ba bala da kadai ban boykot bagi limit tibut ro. Ngin sesim ya karai. Kenang ba ka government kan sotu ya jing jong ki pai ba jong ki nilai tili snong.